Nga kyrpad ïa phi kito kiba kwah bad kiba don jingmut ban tip shaphang kumno ban pyndait ïa ine i lock dur, te peit bha hangne mo, ngan sa batai ïa phi bad ngan pyni ruh. Bad nga kyrpad ruh ïa phi ba kito bym pat dep subscribe ïa i channel jong nga te sngewbha ïarap subscribe mo. Namar ngan lah ban pynmih video ïa phi na ka por sha ka por. Tang kita, khublei shibun kito kiba peit bad peit haduh ba kut mo, ba phin tip. Peit, ai shuwa da i matang kumne, nangta ai tok da u pencil kumto, nangta hap pynbait mo. Nangta ai da u brek ha itu jaka ruh biang hi. Peit, ai peit kumto, ba phin tip kumno. Ba la long ne itu jaka, la biang ne itu jaka ba phin kai dak. Peit mo. Ai da u brek ruh, ym lei lei mo, kumto. Naba la dei ki jingthew, ba la biang ki jingthew jong nga. Tang kumto hi, te mynta ngin sam sdang noh da i drill. O, une ruh u lock ba u la long kumne mo. Te hap kylliang mo mo. Hap kylla nangto shito. Peit ka rukom pynkylla ïa une u lock ruh. Ngi dei ban tip mo kumto. Namar bun sien ju don ki briew ba ong ba une u don sha tidiang bad une u don sha ka mut. Te wan ngi hap mo, te peit mynta la biang mo. La don shane. Peit mynta la dep sam sdang ne. Pyrshang mo ban ai da u shabi kumno. La long ne ym long. Peit mynta da la dep pyndait, la dep sam sdang, te ngin test na ine mo. Ngam pat tip mo, ma kwah sa test mo. Te peit, hangto ruh donkam ban sam sdang hi. Namar ba kine ki screw ki donkam kumne mo, namar tang uwei screw la kan fit ar tylli kito ki handle. Kumba te ka buh da uwei u screw mo. Kumto. Peit kine screw phi lah ban long kumto. Nangta tight hangne. Kito ki jaka ba don, jaka ba pyndonkam da u screwdriver, te phi lah ban ai shapoh ïing mo, shapoh kamra. Te kito ki bym pat sngewthuh da kwah ban kylli ruh, phi lah hi ban call ïa nga ne ban comment ruh mo. Biang hi. Bad nang ïa peit video jong nga na ka por sha ka por. Lada phi kwah ban phah shna ïa kiei kiei kiba phi don jingmut ban shna ruh, phi lah mo ban comment, phi lah ban pan phone number jong nga. Te bad ngan leit shna ha ïing jong phi katkum ka jingkwah jong phi mo. Hangne ruh, hangne shortcut ruh, shortcut ruh donkam ban sam sdang mo, shortcut ruh. Te nga te ngam lah ban batai bha ïa phi. Te sa peit mo paidbah. Kito kiba don jingmut ban shna. Te peit ba nga tip ma don ki briew ki bym kwah ban shna ruh, hynrei ki kwah ban peit. Kata ruh kaba shibun ïa nga ban myntoi ma ba ki peit. Khublei ïa ki. Te tang kane khyndiat, khublei shibun.